Yeroi trai sai sien pat ngai ku ble pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ka jong uji su te ke benta ka ba ngawan ra shapi ha ka ni ka jan met ke ni ka benta ka ba ki ba bon ki la ya phone nga bat ki la keli nga shapang ka ni ka jingja ka belaja ha ka tu ka long yeng ka ba ki tu ki mau ki tu ki phan ki la wan la sha kawang ha ka tu ka long yeng te pidon kampan tip ya ka ni ka benta namar ki ba bon kim tip te wat la da ki tip ru kim tip pat ya ka lenti kumno ba kin yo ya ka jingjob te kan ni ka kam hi kam dei ka kam ka ba ha dei ka kam ka ba snew ka dei ka kam jong ki mynsiem pamman ya ka ta ngim la ban len ka dei ka jing shisha te ki la don ka tu ka ne ki brio ki ba ben yang ki khon kristan ki ong kumne ba phi te phila ya long kristan te han re pidang nget ki ni ki ksuid ki ni ki e barok hon philong ki kristan ki ba ben te han re kaktin ka jong ublay ka kren ye kani tel da kaktin ka jong ublay ka kren ta kamot kamlong ka babaklay ngi bangin ong ba kade ka kam jong ki mynsiem pamman te bangin pen shisha kata ini pet na jing pen pau kala nong ka ba arpho ar ka jing pen pau kala nong ka ba arpho ar ka khot ka ba khat san ka ong kumno ka ong shabar ki long kita kikso bat kita ki ba ai ksuid bat ini petang kat nehi shabar kilong kita kikso bat kita ki ba ai ksuid de habakak tien ke jong ublay kala kren syai ba ki don kini kinong ai ksuid te kambak lai ngi bangin ong ba ki don kinong ai ksuid bat kini kinong ai ksuid ru ki don ka bor ba kin le snew ha ka ni ka perthai te kini kinong ai ksuid ki de kini ki brio ki ba julet banduwai ha kini ki mynsiem jong ki ksuid ki mynsiem ki ba yam ha ka por man me ha ka por stens nia bat ki don ru ki balet cha ki lom jing tap ba kin let pa ni ka bor na kini ki ksuid bat kini ki ksuid ru ki aye ki ya ka ni ka bor te lada kini ki brio ki bishni ya ka no ka long yen ki jule asniu ya ka ta ka long yen da ka no ka benta te kini ru ki nong le bertong kini ki long le bertong kini ru ki hap ha ki nong ai ksuid hi kini kile kilong kumba kile jadu te kumtu ki pha kumba pha ki tu ki phan ni ki tu ki mau ki shu pha la ka pha kumtu kimle ta ka ni ka met la jong te la da don na pdeng jong phi la ju puli ka kot jong udam doi te ngi yu udam doi ru hak por bu udang long unong knya uju pha e ka do man let hi shayeng ha ba umpat don por ban let shayeng ba ka lok ka jong upat kan nang yo ban nang shat te kini ru ki dei kita ki jat nong ai ksuid hi ka yawan lang hang ta hi kini ki nong le pertong kini ki nong ai ksuid kini ki yawan lang hang ta hi kini ki nong knya ki yawan lang hang ta hi te kini ki don shisha ya kata ngim la ban len na maka ting ka jok ble ki ya thu ba om dei ta ka tu ka khot bible rel danga ai lut ki khot bible kan kta e ka por ta ka taw ngawan ra tang ka e hi ka ban chupen scam ba ka ting ka jok ble ka kren ni ka ni na mar kata ki don shisha kini but kini ki don ru ka bor wat ban penyap ya ki mynsiem jong ki brio ya kata ngim la ban len dei na kata ka daw ba ble u ong yu setan ha ka kitab jo ujub u ong ba kelet kta tang ba ya ujub tang ba wat nom kta ya ka mynsiem ka jong ujub te dei na kata ka daw kamot ngis ngau tho ba kini ki mynsiem ba man ki la ban kta ru wat ya ka mynsiem jong ki brio ru te henrei ka e pat ka ba ka ting ka jong ublay ka kren bat ka e pat kata ka ba ngi kum ki kristan ngi de ban tep ba kini ki mynsiem paman kin om la ban kta ya ka jing don jing em jongi lane ka jing ko jing khia jongi lane ya ka no ka banta ka ba kini ki mynsiem paman kim la ban kta na ma ka ting ka jong ublay ru kala kren shai ho kini ki don hanrai hangi kita ki khon kristan pat ngi don ya kata ka bor bangin job ya kini ki e bar khwai te ne pet ka bakum ka tin ka jong ublay ne pet jinken kala nong ka ba arpulai ka khot ka ba arpulai ka tin ka jong ublay ko ong kumno ko ong na mar shisha om don ka ba ai ksuid persya yu jakap lem ne ru ka ba le bertong persya yu israel ha ka ni ka por on ong chapang ujakap ba chapang israel ka no ulale ublay
Shisha ble ulale bah haddo kata-kata ya kita gi balong ki khon Israel. Israel kamot kumno. Israel kabamot kanong let kurim. Habaong kanong let kurim kamot kade kabalang. Kabamot kita ki balong ki Kristan ki bashisha. Kamot ya kine ki balong ki Kristan ki bashisha. Ya kine ki badai shisha ki jong utra ki balong kata kanong let kurim. Kabamot kine ki nong aiksut kim don bor ai ruem. Laki don ka bor bakin le ya kita ki e barok hoy tehen re kine kim don bor ai ruem ban pensniu ya no ban pensniu ya ki khon ki jong ublay te ke ka ba pidon kam ban le lada wanja kum kine ki e te lada ka don ka jing shakta ya ka koit ka kia ha ka yeng ka sem ka jopi but don lay kiba yo ki jingpang ki jing hitam bat haba let check up kim tipru wadi ka jingpang ru pa ki pang kumno da let cha hospital ki ombe bom dan jingpang te henre ki nang suai ki nang rai kho pat man la kasin te don pat kiba ki tre ya kanu ka business bat katu ka kam long bat teng ki don shibun ki ba wanra ya ki ba snio ha ka yen ka sem ka jompi la da ja ka ke ba snio ha ka yen ka sem ka jompi ba pin yo e ka jing job ka pi don kam ban le wat nom pet yanu wat nom pet ba la da ka business ka jompi kam biang wat nam ong o bala le snio uta wat nom pet i kita ki baro khwan namar bon sin uni ksuid uyo ban le don bor ha ki khon Kristan namar wat haba ki la long Kristan ru haba ki man e ha ka jing ka jonki te henre ha jaka ba kin yit yala de yo ki la pens ngosi ya uble kumno te henre kini ki breu pat ki sedang ban pet e ki breu ban ong ba de uta bala ek suit ba saja kini ki e barok te henre ba pin job ikini ki e barok la kita ki nong ek suit ki don shisha ha ka perthai henre wat jupet yaki waju nyauru yaki ba ki long ki bas neu la ra pila tip tikina ba ki de kita ki bas neu duwai asat nam ta ka jonki henre wat ju krans neu ki ta kan det ru wanam krans neu kata kan wan ra ka jing job ipi la ra ki to ki breu hara ki breu la da pi mat ka jing ba ka jing ele ha ka jing ka jonki yit bahaya la de yo pila pen ngau si yo blai namar tang la da pila pen ngau si yo blai kita ki nong ek suit ki don bor ban let new year pi hare la da pi long hi ki jong utrai ki ba yan ha ka liang ka jong utrai ki ba pen ngau bahai utrai ka ting ka jong blai kala de kranshai ka de ong namar shisha om don ka ba ek suit persya yo ujak kap lem ne ka ba le bertong persya yo Israel kala de kranshai ba kim la bat kim don bor te haba kim don bor te kamut ba lada ki don bor ke daw ni pe Nehemia lenong ka ba khandai do khat lai punyo Nehemia ka lenong ka ba khandai ka do khat ka ba lai punyo ni pe tang ka di ka benta ka ni ka lan ka ba kham ha po khandiat ka ong kumno namar ki pop jongi ki don boru halor ki met jongi bat halor ki jingri jongi kat ba ki mon bat ni la long ha ka shipa ba khrau pi ka ti ka jong ble ka kran shai ka ong kumno namar ki pop jongi ki don boru halor ki met jongi bat halor ki jingri jongi kat bambon bat ni long ha ka jing shipa ba khrau kadai ka pop ka ba ai bor ya uksut ban le don bor ya ka jing ka jong ki khon Kristan namar ba kim shem la yit bhaya la de haba ka wan ka jing le ki jing pang ki jing hitam ki jing duk ki jing kurdo ha jaka ba kin yit yala de yo ba kila kompensasi kumno yo blai ki sedang ban kedok ti ban ong bala le sniu uta la le sniu kata la ai ksuid uta hoj ki don kine kino ai ksuid hari kini kino ai ksuid kim don bor la da ki don hakal liang ka jong trai ya kata nganut ben ai garanti ban don bun ki dam la de kila sedang ban ta da ka shun kila ya su du tu so men ken ba so jau ban lat ya kata ka sabot ha jaga bakin wat ya ka khmat ka jong trai hanrai kile kumno hanrai ki sedang ban nget pen bani kita ki e bor khot bat kita ki nawan ra shushu ka jing kunrum kan ram ha ka jing ka jopi ngimla ban len ba ki don shi shawat kini ki nong sabut ru te hanrai wat ka sabut ru kam don bor e ru em ya ka jing ka jopi namar
lada kani ka sabut ka don bor ya baro ta kemut mangani ko ngala de ban suk po namar hakisnem ki bala khamlen ngade ka brio ka bakham le style te henre ngale style don burompan de ba ngale style gulmar henre ngale style don burom te nado ba ngami na yeng hado ba ngana poy hadukan ki brio ki shuya ro ba yenga te wala da de makna national ru ngajule style ha kita ki por ki bala len henre mentala thaj na mala kham he kartang sngu kwashu te henre ha ki por ki bala len ngade ka brio ka pas ngotanat ba haban le style dangala syong hadukan kat bawan ki brio ki shuya ro ba yenga but onda hadin bangam le style shu ngala perkhat ngong ba mentati kim don shure ki brio ki ban yero yenga men chwate ki brio ki ong ba ngakwa ban long ku mapi na do ki klung ki berit hado ki bala he ki ong kwa ba ban long ku mapi hanre menta onda nga klem le style shu kum hakiti por mentaru ki brio ki dang ong hi nga ki dang yero yang aman la kasngi mentaru ba kong nga ngakwa ban long ku mapi te ki itanat yang nga banga syakriu play ba habanga shet ki jingbam hani hapo dukan ru ki brio ki yero ba judon yuwe ru ba klem yero hanre kin chu yero ba ki brio nga te kemut lada kata kasabut ka don bor te kemut ngala de ban chusuk po be na do gitu ki post nam ki balalet ba hadu man ta thrai ngala chusuk po be namar ba kata ka jing yero ka jong ki brio nga kam jukut chu hadu man ta ki yero ba ki brio te hanre ta hisin ro ngapa juyos ngo kita ka jing suk po namar bale namar ba ngam nget ba kita ki don bor nganget ba ki nong sabut ki don hanre ngam nget pat ba kita ki nong sabut ki don bor ya boro hanre ki don bor tangi kita ki bakas nam ka jong uji su kam dan ka ba kim shim la long kita ki kristan ki ba shisha te da mar kata pi ru wat nom nget yi kini ki ai ba ha ka ju ka por ha ba phim nget ru pi de ban pen sngo ba yu blai ada ka tien ka jong blai ka ong i ki ba shu ni pi ka mo pi ha ban i la pitip ba itu ibri bishni e phiru duwai nam ta jong i la pitip gitu ki breu ki dei kita ki nong ai ksuid ne ki nong sho no ne bat kum ta ter re duwai nam ta jong ki wat ju pet sni we ki wat ju perkhat sni we ki da pidon ki khun ret ru wat ju pen ta yong na shlang wat ju su da tu pin la ne da u jing proj ba ban ong man lat kata ka sabot namar kito baru khat dei ba phim don ya kata ka jinga dei ka bajan ba utrai pisanget ik tu jing pro ik tu pin ik tu ki ai barokon ho ki don shisha ki sab ki ne ki bri ki ba sabot balada ki la yoro ki ne jusuk po shisha ngala yu i kata hanre kum ba yoro ki bri ya nga nadu ki post nam ki balalet ba hadu mentai ki no yoro ki ba jukut shu te hanre ngam jusuk po re nama bale namar ba kita kim don bor haba ngi don hakaliang ka jong trai kabumot kini kim don bor ru man pen sniwingi te de namar kata kadaw pi wat nom shepting kadon kaporu kaba kini ki hak por ngathia marwei shajrong por kampat bahare ka yeng ngathia marwei shajrong ki juwan kini ki boj baong ki juwan pen thot yenga te henre hak tu kapor nga shudu mok ba yikito bat kim junut chu banwan pen thon te kiwan bet kum kini ki ai barok khoi hanre da kiwan da ki yo i pat pi ba pidon hakaliang ka jong turai bat phim don ya kanu kono jing shep ting kini ka bomot kini kim don bor ai ru em ki haban pet no she jingai ba mentai kim juwan chu ban pen wet kim juwan chu ban pen thon te hanre hisin arsin ki wan hi ban pen thon kumbangi yo i usetan yo jisuru wan man pen thon da ka ba wan man pen shoy ha ka por ka ba jisu sha jeng et te hanre haba u yo i pat bu jisu job no yo ula lerat ula ha pet no te yangi ru kum ki kristan unwan hi hanre da unwan un yo i pat yangi bangi doni ta ka jingklan ni doni ka tin ka jong ublai ni le ka mon ka jong ublai ka mo usetan u haban pet no nangi bat don bor ai ru e ban ai ksu yangi ban pen sni yangi na maka tin ka jong ublai kala dep ban kran shai ba kini ki nong ai ksu kim don bor ai ru em amen ban sakawi pat kabenta kaba kadon sakawi pat kabenta kaba kini ki
kidon kini kibreu ondala ladon bayap manu ha ki ye ki sem ki jonki ki ong ba wat nom khang ya ka jing khang lai sngi lai met namar ba in sawan itu i balayap in sawan la shibit amet te kum la shai pat ki la ya thu khana kain ani men met iwan shisha iba ne ikong ne imei ne ipa ne bat iwan bam jala ne da de iba smat ban sai tiar iwan sai tiar da de ba ismat ban le keno ka jat kam te ki ong kum ta te henrei kai ka bang akwa ban ong ye pi wat nom nget ya ka to namar ba kato de ba pinget takadaw kini ki men sim ksuid kini ki men sim ksuid ki tip kan ya ka jinglong jong kitu ki brio bat haba ki tip ki yo i pi ba pidoni ka jinget haba ki yo i pi ba pidoni kini ka jinget ki le kumno ki kito ki men sim ksuid ki wan kan da shibet amet da la nget wan ken ha por men met ki wan ak bet tekum itu hi bal da kitu ki brio ki oh men met ila wan shisha ipa oh men met ila wan shisha imei lane ilawan sha iba lane kong kamot long ko ba phi pleasing khang yo setan yo ban re tengen ha ki yeng ki sem ki jong phi yo ban re tengen ha ki yeng ki sem ki jong phi but de na mar kata kataw ba sawan mi ki jing e ba ki jing ele shibu na mabalay ba pinget ba itu iwan te wan shisha hanrei dei pat ikong jopi dei iba jopi dei mei pa jopi wan hanrei dei men sim ksuid ba wan man action hakatu hi mau setan utip lot ya ka jinglong ka jong yingi long kumno te pi wat nom nget namar lada phim nget onom wan mangi adon maklan na ki bahiyeng ki bahasam ki jongi lada ka por khang ka yeng khang bet nama haba bul klem tho te bada yap manu sa khang ka yeng kumta kata de tang ki jing ong jong ki riu temen bade ban khang namar ban sawan ita i kita ki bayap hanre ka bible ka klem tho ikata te lada pinget kamot kinwan shisha balada kiwan kamot kin yo man ri tengen ha ki yeng ki sem ki jong pi te hanre wat nom long ken kumta bat pi kum ki mi ki pa pi de ban don ya ni ka jing sngo tho kadon kanika kidon kata kawai ke brio ka ba hadu bandara he ru kidon shibun ki men sim pemban ha kani ke brio te ha badon shibun ki men sim pemban ka jupam ki jing bam ki bomde ki jing bam ki bakan bam te ha ba utau nong duai ulak keli uong ba medai uai te kata kade kan thai henre usong pat uksuj haka ulo ong banga de ulu sifat te ha bala keli kumno me yo ban rung ha kani ke brio ong na do dang ret ngala rung ha kani ke brio namar ba ka kemi jongka kalalet ban pha ta shun yaitu ikhun nadu por badang red bala suk po itu ikhlong lale pha ta shun ha gitu kinong knya ulayo ban syong ha itu ikhlong nadu dang red ondala he huang ba kani ka brio kas ngotenat ba ban snap e jing roi porthai mayo ban syong ha po ka do nut ka jongka bat gitu ki soptiru gitu ki sopti ki badan gitu ki skeleton gitu ki aka te kituru kidai kita ki jat men sim ki baki khon ki jong phi ki yo ban syong haki namar kata wat nam sha ki khon ki jong phi ban phong ki tu ki jat jat ki badon ki tu ki skeleton ki aka bat ban let phat ta shun bat kum ta ter nga wat ha ka por ka bang ngam pat sngot hu bhai utrai hanrei ha bang ala mi utu nyang perset bang nyang khar ha ka jo ko por te ngala shitom jur bha ngala shitom jur te kila ong yang abade ban thang sai la da thang sai te kamot numlong re habe ben thang sai re ngang khlem chang awa nam thang yang ngam sha re hong da umon uble yang abangan em ngan khia no ada umon yang aban wan chao no man ta kasngi te ngan lek no am le re ngam bendut re kani ka perthai han re mar sin dat duai hi nga yok khia no bat ki doktor ru ki plai no hi nga kumtu te la da than re ru nga kwa ban ong ye pi wat nom lek pha thang sai hare duai ha ka kerteng ko jong jisu kini inong khap thlen ru kidon shishaya kata ngim la ban len ba kidon kinong khap thlen ru kidon hanrei kini kinong khap thlen ru kim don bor lada pi long kita ki balong kita kristan ki bashisha kita ki israel ki balong kata ka nong lit kurim ka badon ka jinga dai ka bajan ba utra ka bamot kini kim don bor ru em namar kata lada ujisu udon bat pi ngakwa ban ong ye pi ba kini ki men sim pamman kim la ban syong hayen jo pi ki haban pet chajungai kim la sha ha ka jaka ka badon ublai usetan on amla ban syong dalele ru em dei na kata kataw ha por bu jisu
ulet ban penkia ya auto unong gadara gitu ki mynsiem ksuid ki la syap tieng na duna jungai kila ikerpat u jisu kada ko long baki syap tieng namar katanga kwa ban ong ya phi la da phi long si shai te ki kristan ki basisha ka bamot kinong ai ksuid ro kim don bor kita kinong sabut ro kim don bor kita kinong le taro ro kim don bor bat kitu kinong kaplen ro kim don bor kim don bor ban penserwai ka spa ka phau ka jong ki nama ka ting ka jong uple kala dep kren shai kala dep ongan puli biang sa hisien nama ngas ngodan kam haban puli namar shisha dan ka ba ai ksuid persyai u jakab lam ne ru ka ba le bertong persyai u Israel hanrei hakani kapor on ong syapang u jakab bat syapang u Israel kat nu ublai ulale bahasa saya yang iki kon Kristan ba kini ki mynsiem man kim don bor yang i henry bon sing ki Kristan kim tep bat haba wan ki jing ele ki sedang ban pet sniu lada pi pet sniu yano ara pi ong la dei badan manore mano balale sniu hang tate la yo senan setan hajat ka ba pin yo ka jing pelai ro pinam yo namar kata wat nom pet yano lada wan ki jing ba ki jing ele ngakwa ban ong e pi yakni ko yit yala de yo pila pen sngo si o play na malada pen sngo ba yo play kini ki mynsiem man kim don bor e ru em e pi kini kim don bor dale le ru em ha ko ka singa la yo i pau ye ko ka jing yo i pau ba la wan uwe u brio la wan ban ya tho yenga ulo ong yenga komne ba o ngala yo i ba kita ki setan kila le rung sha shibun ba ki yeng Kristan kila let ban gulmar ya long yeng long sem ba i shi shai kata ki ba bon ki yeng Kristan ki gulmar ba ha karam pe yeng Kristan hanrei ulo wan ban ya tho yenga auto brio ong ba hanrei hani ya yeng jong piru ula mut ban wan kila ker ta were ki yeng ban rung ha yeng jong pi te hanrei kim shem la nut ban rung namar balai ngalapet ngong ari balai kita ki setan balai kita ki brio setan kate ki adon ki lom berung te yang re balai kim sim lanut ban rung henre u ong ayo iba ka yeng jo pi kadang ya ruai ba kadang ya duai namar kata kim nut ban rung te pi i lada ka jing em ka jong pi ka long ka badap da ka tien ka jong ublai ka badap da ka jing ruai bat ka badap da ka jingduwai ki ne ki mynsiem man kim don bor e ru em ki don shi sha ki de kidon kini ki wan kawang de ki mau ki wan kawang kumba pio i ka to ka jingja ki don ki wan pan poi de ki do im ha ki ye ki sem ki wan tap de ki kle masi ki wan tap de ki chak siar ngalayu i kata ten re ha to ko por ngampat tep ya kalenti kumno ban lat ne kini ki e pro khwat ki don ki bala pen i nga pet melawan bo unong ek suai la sop ha po ki jan bale la thep ka bled la thep ka kejat siar la thep ka pisa shibon ki ki pha de ki hanrei namar pa ngimpat tip ya kalenti te hanrei mentah ba ngitip ya kalenti kini kim don bor ru em man ktakti ka jing jongi ru kim la man ktakti ka do ka jongi ru kim la man ktakti ka spa ka phau ka jongi ru kim la te kitoru kibala yo mat ya ka jingja ha ka jingja ka ba mentah nai perkhat te ki no ai ksuid nai perkhat te ki bor khwat hanrei duai na kam ta ka jonki bat pet yala de yit yala de yo phila pen sngo si yo trai ba ki ne ki sala ban le don bor na maka te ka jong ble ne hemaya kal no ka ba khandai ka khot ka bala pun yo ka kran shai ka ta ba de ka pop ba ki la ban le don bor ki ni ki baro khot de na mar kata ka daw ba phiru wat jupet yenu ru lada phi don ka no ka jing ha ka jing ya lenti ka jong phi wat ju ong bala le sni utai la sabu utai la don kita kinong les niu tak ada ngasa pang ngasa sistem henre shuyit ya ladi balada pila hi ban pels ngo bahayo tra kini ki ksuid kila rem lupa henre la dapi sedang ban kedok ti ki we kata te la job senan ksuid ulak men ba pat ksuid do yo ban penting ru kemen usngai uplung hari ye ke job pi namar katarwan jagam gitu ki wa juti wa ju syapte duai ben syakri ben ruai ben kitu ki lapet la ka pet hi pim don kam ba pin syapting la ne ba phin kin ria noi ka yeng ka jong phi ha ka jong ka ba pisa wat nom syap ting shu syakri ba yo play tang ka tahi ka bala ban wan ra ik barokot ngam ju syap ting ha ka kerteng jong trai ngin job lo ik barokot na mau trai ju yo le job hal ka ding na ya ka port hai baro ngiru ha ka kerteng ka jong trai ngin job lo ik baro dengan ngai phi yo jing ker khu khin yat ki jing pensyai te to ble un yo ban ker khu phi ya ro i trai